ngadon ar lai uner best bah wow best bah de pila ban bu iki accessories jong pi hang ne but small. Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangay bepidan na pdeng kamen kapat ko bakoy ka bakya, kung bangaro nga na pdeng kamen kapat ko bakoy ka bakya. Te pet ya kane ka video ha do bakot, wanam skip ya kane ka video mo. Nakwa ban pen EAP ya kane ka quick unboxing video. Te nga don bon ha kane ki boxes hang ne banga receive mo nga order na Flipkart. Te don kato kane kane ki parcel ba kila ada ban peli lupa na marba kade ka open box parcel mo. Parcel banong kong pet nga pen EAP hang ne ngadon ar lai bat sau mo ti artli bala de ban pli lupa dengan pen ep ka e ka ne mo ngadon yaw ne pet une udeu holder mo long kum lipstick holder pilaban bu lipstick hang ne te pilaban bu ha study room pilaban bu ha hang no room ma ki jaka ba phikwa ban bu yakine ki eyeliner lipstick bat ki we ki makeup ki ayu pet ka long kum ne best bahade te ka quality jong ka neru ka best he ma best bah te color best bah te yaw ne nga order khnang ba ngan yo bu yaki eyeliner lip liner bat ki we ma ha dukan te nga order bun tali bah te ka we nga haban return namar ba ka pai khendiat mo te nga haban replace next part nga don hang ne ngam tip uneru de ujo hi balong kum ne hi kine ki makeup holder pet kaneru long kum ne ma pet best bah quality ru best bah pilaban bu yaki pencil pilaban bu yaki kulam pilaban bu eyeliner lip liner lipstick mo tenga order khnang ya kaneru nakabanta ban bu hadukan khnang ba kan kamsuk mo ban bu yakine ki lip liner bat ki lipstick bat ki ayu nakata kadaw nga order ya kane te ka long kumju hi tamba kane pat long pure white bat ka don design kumne kane pat long kumne gray bat off white na den ro ka long kumne te quality te best ha and menta third kanero na Flipkart hi pet kane te best bah tenga ngan mention ba ro mo hakane ka screen lada don na pdeng jom phi bakwa ban order ikine pilaban bu iki clutcher pilaban bu iki rubber band bat ki we watch bat pilaban bu iki accessories jom phi hang ne te nga order nakabenta ban bu hadukan tengam tip kumno ngan arrange ngan sapan ep hi kadon lightly pet hang ne kane kade ba kham he medium but small kila yo i himo best bah te ngan pen ep next part ngadon hang ne yaw neong neru de nakabenta ban bu makeup ban bu ikini kitiar cosmetic hi best bah quality ten nai ong shu ba best bahlad no ong kumne nga order nakabenta ban bu ha dukan mo ngan pen ep ndangala arrange yaki tiar ban bu hapo dukan mo nga long excited bha mo nakabenta kini kitiar nakabenta ban arrange kini kitiar bat nakabenta ban play ya kane kadukan mo the most importantly kadai ban play ya kadukan mo te baro na pedeng jompi ba kali shapang kadukan mo lano pin play don ba DM yang po Instagram po Facebook ro ba kong lano pin play mo ngimla abshu te
nga kwa ban ang epi ba oi kasimpor hi namar ba ngi klem yo ban le bot mo namar ba ngi haban ab yakimar kitiar ke ayu ti nakataga daw long day ka basok mo ban play ya dukan ngi haban pensna po dukan ngi haban order kitiar ngi haban pensna ka counter ngi haban pensna ya ka shelf baro te kalong kasimpor ba te nakataga daw what's ngawi ay mo nam te hoy ngas ngaw thu ba kumbang ngaro ngam la ban am te kalong ka ju hi ngaro nga kwa ba ban play ya kadukan jo nga wot tang ba kelas ngau thu hi namar ba ban shna ban penbiang ikitiar ban order ikitiar lane ban thet ikitiar kamdai ka pasok tenga haban up mo tenga haban up ba kadukan ro kan long fully furnished mo wat la dangam la ban penwan dor bahaya kadukan ro namar ba kelas ngau thu hi kadai ka first time jonga banstang ya ka cosmetic business mo te nakataga daw te kadang simpor hi te wangim la ban expect ya ki bangin pendep menta hi te yai up yai sya bat nga te ngan sa ai hi ya ka update syapang kadai ka dukan lanu ngin play te ngin bu ki hapo dukan ngan sa shoot hi ya ka video hadin pangila de ban arrange lot hapo dukan te menta ipa bat ipara jonga kidang ya penshna ya ka counter hadukan hi tengi haban penshna ya ka shelf ru ngala de ban thet ya ki glasses ki ayu gumto tenga haban pha bu ya ki mo ya ka shelf ru knang bangin yo ban bu ya kini kitiar gi ayu nakata ka daw ka simpor bha te what's ngawe te ngansa pen ihi api ya ka update syapang lano ngin play ya ka dukan jong ma te try play yo ihi ya kini kitiar mo kini kideki unboxing video hangne pe te kumno phi yo itanat ne phim itanat ne nga tanga itanat ha pe kini kideki tiar bangan bu ha ka dukan ma unbox sa kani ka way ka parcel banga receive na Flipkart hi sa ka way hadu menta nga klempat receive ma namar banga replace baka pait kum to tengah haban replace apan pun hi wow apngan pan i bhai phi mo ya kane ka makeup organizer kayak hane unir best bah dengan pan i phi ma kayak long kum ne bat don kum ne long kum ka umbrella te haban bu kum ne wow jing best baik best palat baik tiya kaneru ngan bu ha kadukan dala dadon na pedang zompi bakwa ya kaneka makeup organizer te pet jing cute tem la ong shu de ni pet phila ban shim gum ne te phila ban fix biang gum ne nga worried bha nga dang mut ba ki klem pha yaw ne ta tang ba dang la check pha tanga lap ken ha po jong neu polythene plastic te dance kane ka way ka parcel banga la de ban unbox hang ne te tharai philayo I hibon bha ki videos jangaru la de ban pen e phi shapang jong to Mars Cancel Concealer your flawless base companion SPF 50 UVA UVB PA++++ une de concealer banga padan kam te phitip nga shai ban padan kam yaw ne kum ka foundation ro namar banga ngau thanat palat tharai playo I hack videos jonga wala daban pen e phiaw neu Cancel Concealer na Mars mo tenga don hang ne te shade ubang padan kam ude u05 sunstone nga don 05 sunstone hang ne tela da don kum ka shade jonga te phila ban padan kam yaw neu 05 sunstone tenga don hang ne pat 04 neutral charm tenga don hang ne 04 neutral charm mo te phila ban jet kat kom ka skin type ka jong phi une udeu 06 honey glow te ngadon southly 05 ngadon artally
04 Way Neutral Charm, and then 06 Honey Glow Way. Tela da dona pdeng zompi bakwa yaune te phila ban DM yang po Instagram iba vela te lane phila ban wan shadukan mo haden mangala de ban play kedukan menta te empat depre ngala de ban yathu epi mene mo dendang la de ban play kedukan mo te phila ban wan te ngadon sau te liki shade te phila ban jet kat kum ka skin type ke zompi ni te ngadon sa yaune une udeu Maybelline New York Fit Me Fresh Tint. Te yaw nero ngala de ban pran kamen shwa nga yala de ngam sngau tanat banta tang moisturizer gumto kam tam hakapo banga le tray hakapo banga le don kam gumto tanga kwa ban pen le khandiat eka skin ga jonga kwa ban pen long tin khandiat eka skin ga jonga ya kasne do jonga te nga shat bha ban pran kam kum kine ki chait mo long badon tin khandiat ba long kum foundation tang ba long heavy pat kum foundation mo te une ude fresh tin uneru udon SPF 50 PA+++ vitamin C mo pe une ude skin tin na Maybelline ngan check bha dengan bu ha ka screen tela da don up deng jompi bom kwa ban apply heavy foundation te menta le la stang ban shade tengim kwa ban pran kam mo ya foundation balong heavy bha ha ka dor mat ko jongi tela da don up deng jompi ba kwa ban apply mo tin khandiat ban long pen event ya ka skin ko jompi da une skin tin na Maybelline te yes phila he ban pran kam yo ni te pengan ong shwaya phi mo te kide ki products banga pen iya phiru kide ki products banga la de ban persyang hi te uneru de way banga ngau tanat bha banta na Maybelline te ulong lightweight bha ulong heavy re pat ulong tin hakas ne do jompi te phim don kam banta foundation la da phi padon kam yo neu skin tin the best part about Maybelline Fresh Tint mo te une udon SPF 50 PA+++ tang skin tint udon SPF ru hakajo kapor uneru tang concealer udon SPF ru balaban protect naka UVA but UVB te uneru ujo hi tang bangan ong epi ba lada pita kum kineru te yaw sunscreen te pide banta hi na po shwa ba pin apply yaw ne te tangkum ne hi kane ka video tharai lada pi itana de kane ka video like kane ka video share shiki parlok jompi baru subscribe kane ka channel dengan saya kendo hakawe ka video dengan sa IFP ka update syapang jong kadukan jonga te stay tuned keep supporting keep loving and bye bye take care and stay safe love you all